Nga khlem pan bad khlem don ba ai. Nga leit ban join sha ka party NPP da ka mon la jong bad ka rai jong ki nongkyrshan jong nga. Phi uwei pa uwei u candidate haba u ïaleh election u skhem u don ka jingkyrmen. Ym don ba kwah ban duh jingkyrmen. Te nga ruh nga don ka jingkyrmen bad ki paidbah. Ka rai ka dei ka jong paidbah. Nga shaniah bad nga aiti ha u paidbah. Ngam lah ban ong mano ba dei namar ka jingïakhun ka jong nga bad no ngi don hynñiew ngut. Te nga lah ban ong nga ïakhun baroh hynriew ngut. Ngam tip mano ba dei bad long close rival ïa kata te ngam lah ban ong. Kata ka dei ka rai jong ki paidbah ki nongkyrshan ki jong nga. Ba ki ong ïa nga nga hap ban leit u paidbah. Ha ka election nga shim ïa ka rai jong paidbah. Nobody can stand alone. We need people. I need my supporter. Te nga rai ryngkat bad ki paidbah, ki paidbah jong nga ki ong ïa mih noh bad ïa leit sha ka NPP. So I follow them. Ym dei ba kan don kum kata hapoh Mawphlang constituency. Kat haduh mynta. Kam jong kane ka sorkar lada phi peit, peit ïa ka border issue. Wat lada ka bun ka jingshah kynnoh, ka bun ka jingshah kynthoh, ka bun ka jingshah kawang maw shah kawang ktieh. Hynrei ngi i ba kane ka sorkar ha kine ki snem ki la dep lah. Ka mad shibun ka jingeh. Ka issue jong ka them motor, ka kyndrum kyndram, ka kyndrum kyndram jong i Chamati, ka kyndrum kyndram ka CAB, ka kyndrum kyndram corona. Hynrei still kane ka sorkar ka pyndep ïa ka kamram ïa kaba kiwei ki khlem leh. Ngi kren shaphang ka border, ngi kren shaphang ka assembly, kaba ki 20 snem khlem don ba shna, kane ka sorkar ka shna. Ngi peit Rovoro Hotel, 36 snem ka sahkut, kane ka sorkar ka plie. Bun kiei kiei ba kane ka sorkar ka leh. Ka dei kata kaba pynlong ïa ki paidbah bad ki nongkyrshan jong nga ïa ngin leit sha ka NPP. Phi thikna ba ka dei ka jingkyrkieh palat ne phi shu ong? Wat ïa ki jingshisha. La paw ha ki kot khubor, la paw, la pyni. Ki engineer ki la batai, ka government ka la batai, kaei ka daw? Bym don ka coordination hapdeng jong no tharai? Hapdeng ki engineer bad ka na nongpyntrei. Kata phi tip ne phi shu kren na phi ne kata? Ka ong ka report jong ka Guwahati IIT. Em, ka report kam ong kumta.